Jong ka Voice of the People Party, ngi ngeit skhem ba phi ïai kyrshan ïa ka Voice of the People Party. Phi ïai kyrshan ym tang na ka bynta kane ka by-election, na ka bynta ka election sha ka Lok Sabha, hynrei phin ïai kyrshan ruh na ka bynta u snem 2028. Ka jingkyrshan ka jong phi ha u snem 2028 ka long kaba kham donkam shibun eh na kiwei pat ki election. Balei? Namar ba ka state government ka dei ka sorkar kaba lah ban wanrah ïa ki jingkylla kiba ktah direct ïa phi u paidbah. Hooid, ka District Council ruh ka long kaba donkam. Hynrei ka District Council nga ong ïa phi ka don tang 10-11 tylli ki subject ha ka. Kam lah ban trei palat namar ba ka duna ka subject kaba constitution ka ai ïa ka District Council. Na Lok Sabha ruh nga ong ïa phi ka don kata ka jingdonkam ïa ka ban trei na ka bynta u paidbah. Hynrei ki subject kiba don hangtei ha Delhi, ki dei ki subject kiba dei bad ka India level. Hynrei ki bun ki subject kiba da ktah ïa phi u paidbah ha kane ka jylla ka jong ngi, ka dei ka sorkar jylla. Na kata daw phin lap ba ha kine ki snem ba la leit noh, phi ïohi ba bun wat ki union minister, ki minister nangtei na Delhi, haba ki ïoh lad ban long kum u chief minister jong kano kano ka sorkar jylla, u resign lane ka resign nangtei na Delhi ïa ka ban long u chief minister lane ka chief minister jong ka sorkar jylla. Namar ba ka sorkar jylla ruh ka don ïa ka bor kaba khraw shibun eh ïa ka ban trei na ka bynta ka jylla. Ka sorkar jylla ka don ha ka ïa ka bor ïa ka ban peit ïa ka koit ka khiah. Ka sorkar jylla ka don ha ka ïa ka bor ban peit ïa ka jingnang jingstad. Ka sorkar jylla ka don ban peit ïa ka shongsuk shongshngaiñ. Ka don ha ka ïa ka bor ban pynbeit ban ïada ïa ka khyndew ka shyiap bad kiwei kiwei ki subject, nga ong ïa phi paidbah. Te lada phi ailad ïa ka Voice of the People Party ha u snem 2028, kan long ka jingsuk jingshngaiñ ïa phi u paidbah. Haba ngi ïa peit ïa ka jingnang jingstad ha ka jylla ka jong ngi, ka long kaei kaei kaba sngewdiaw shibun eh. Ki paralok jong nga kiba mih na kiwei ki jylla mynshuwa ki pule ha kane ha Shillong, wat kiba na shabar jong ka North East ruh ki dang wan ban pule hangtei ha Shillong. Hynrei ngan ong ïa phi mynta, nga dang ïakynduh ïa kine ki nonghikai kiba trei hangtei ha NEHU kiba dei na kiwei pat ki jylla. Ki kren ïa kane ka kyntien, ki ong ba nga sngewsih ban ïohi ïa kata ka jingnang jingstad hangne ha jylla Meghalaya ba ka da hiar haduh katta katta. Bad ka daw tynrai hi, ki ong. Kam dei ba ong ma ngi, wat ki briew nabar ki dang ïohi ïa kata, ki ong ba ka dei namar ba ka sorkar kam peit ïa ka jingnang ka jingstad. Balei paidbah, ngan ong ïa phi, ka jylla Meghalaya mynta ka kham sniew ha ka jingnang jingstad ban ïa ka jylla Bihar. Kawei ka long ba naduh u snem 2003, ngan ong ïa phi paidbah, ïa ka kam saiñ hima sima ha ka jylla ka jong ngi la ïoh ban rung da kito kiba pyrkhat ba ka kam saiñ hima sima, ka kam politics, ka dei ka kam ïa ka ban leit ïaleh business hangtei. Ki kim ïohi shuh ïa phi paidbah kum uta u paidbah ban ai kata ka jingshakri kaba paka, kata ka jingshakri kaban wanrah ïa ka roi ka par ba bun ki liang. Hynrei ki ïohi tang kumno ba kin ïoh ban leh business. Nangta da haba ha ka rukom treikam mynta, haba ki ong ka roi ka par, ka roi ka par ha kane ka sorkar kaba mynta bad wat ha ki sorkar kiba kham mynshuwa ruh, ha kane ka jylla ka jong ngi, ki kheiñ beit tang ïa kato ka roi ka par kaba ki hi ki ïoh ban pyntreikam bad ba ki hi ki ïoh ïa ka kam ka jam nangto bad ban pynai kam ai jam ïa kito kiba don ha syndah ka jong ki. Na kata ka daw mynta, haba ki ïakren ïa ka roi ka par, ki ïakren beit tang ïa kata ka jingtei. Hynrei ngan ong ïa phi hangne paidbah, wat kita ki jingtei kiba ki tei ruh, ngi dei kum ki paidbah ban buh ïa ki jingkylli. Hato kine ki jingtei jong ka sorkar ka wanrah ne em ka jingmyntoi ïa u paidbah? Bad kine ki jingtei jong ki sorkar ka long ne em ki jingtei kiba bha? Bun ki surok shna, mar shen dep shna, Tang katno katto katne por la jot noh. Ka surok ba repair tang hadien katto katne bnai la jot noh. Ngi kum ki nongshong shnong ngi don ïa ka hok ban kylli. Ngi kum ki paidbah ngi don hok ïa ka ban kylli ïa kane ka sorkar bad ïa ki nongmihkhmat ki jong ngi ïa kata ka development ïa kaba ki wanrah. Hato ka development ka jong ki ka long ban pynmyntoi ïa ki lane ban wanrah shisha ïa kata ka development ïa ka ban myntoi u paidbah? Ki kwah tang ban pyni shabar, ban pyni ba ngi don ïa kata ka roi ka par. Hynrei ka roi ka par ka noh shiliang. Kam poi sha u paidbah salonsar. Na kata daw ki don ba ong ba kiba roi ki la roi, hynrei kiba par ki la nang par. Namar ba ka rukom ïoh jingmyntoi kam long kaba salonsar sha u paidbah. Ki paidbah kiba bun kim ïoh ïa ka jingmyntoi. Namar ïa kito ki bynta ka roi ka par ka ban ïarap ïa u paidbah, ka sorkar kam shym la shim jingkitkhlieh ei ei ruh em. Ngan ai ïa phi ka nuksa. Haba ngi ïa peit ïa nujor ïa ka jingrem jong ka bai pule hangne ha jylla ka jong ngi, ka long saw shah san shah ban ïa kaba ki samla ha kiwei pat ki jylla ki pynlut na ka bynta ki jingpule ki jong ki. Namar ha kiwei ki bynta jong ka North East ka jong ngi, haba ki leit ban pule, bun ki pule ha ka skul sorkar lane kito ki skul ba la ïoh jingïarap na ka sorkar. Hynrei kaei kaba jia ka long ba hangne ha jylla ka jong ngi, ki khynnah kiba pli ki hap ban leit ban pule ha ki skul private, ha ki college private kiba rem dor. Bad hynrei kaei kaba sngewsih ka long ba wat haba ki la siew ïa ka jingsiew kaba rem, hynrei kim shym la ïoh ïa ka jinghikai kaba bha. Na ka liang jong ka Voice of the People Party nga la dep ban bishar, nga la dep ban peit ïa kane. Bad ngi la rai ruh ba haba ka sorkar jylla kan hap hapoh ka jingsynshar, hapoh ka bor jong ka Voice of the People Party, ngin da wanrah ïa ka policy treikam ïa ka ban ïarap ïa u paidbah ba un ym hap ban pynlut da ki phew hajar bad da ki lak na ka bynta ban pynpule ïa ki khun ki kti ki jong phi. Ha kane ka jylla ka jong ngi mynta lei, phi ïohi ba bun ki minister, bun kita kiba don ha ka bor, ki la sdang mynta ïa wat ïa ka ban seng ïa ki hospital private ki jong ki. Ngan ong ïa phi paidbah, lada kiba don ha ka bor, kiba long kum ki MLA, kiba long kum ki nongsynshar, kiba long kum ki minister, ki sdang ban seng ïa ka hospital private ki jong ki, hato kin leh ei ei na ka bynta ban pynkhlaiñ ïa ka civil hospital? Hato kin pynkhlaiñ ïa ki CHC ki jong ngi? Hato kin pynkhlaiñ ïa ka PHC ki jong ngi? Ngan ong ïa phi paidbah, kin ym leh ïa kata. Namar lada ki leh ïa kata, kin ym ïoh nong shuh ma ki. La pynshong nongrim halor ki artylli ki mat, ki mat kiba donkam katta katta. Kaba i Bah Strong Kharjana i la ïoh ban kren, ka long ban wanrah ïa ka synshar khadar kaba khuid kaba suba. Haba ïoh ïa kata ka rukom synshar kaba khuid kaba suba, kaba lait da ka bamsap, ngan ong ïa phi paidbah, ka jingim jong u paidbah kan long kaba suk shibun eh haba ki nongïalam kim long kiba bamsap. Kane ka jingbamsap ha ka jylla ka jong ngi ka pynmih shibun ïa ki jingeh na ka bynta ki nongshong shnong. Ka pyndukha ïa ka mynsiem jong ki khun samla bad ka wanrah shibun ïa ki jingeh ha ka jylla, ngan ong ïa phi. Pyrkhat ma phi, lada don ki officer kiba bamsap, lada don ki minister kiba bamsap, ha ka jaka ban poi ka jingïarap sha u paidbah, ka jingïarap kan jah noh shiteng lynti. Ka MDA halor hapoh ka jingïalam jong ka NPP, ngi i ba kita ki scam kawei hadien kawei ki mih. Ngi i ki kot khubor. Bad mynta lei ngi i ba la don kata ka jingthrang ïa ka ban bynda ïa ka khyndew ka shyiap ka jong ngi sha ki company kiba shabar. Ngan ong ïa phi, ki company kiba nabar, ki briew kiba nabar, ki da kwah eh ban ïoh ïa ka jaka ka puta ka jong ngi hangne ka jylla ka jong ngi, hynrei namar ba ngi don ïa ka Land Transfer Act kim lah ban leh ïa kata. Ban bypass ïa ka Land Transfer Act ki leh kumno? Kane ka sorkar kaba mynta ka ïaid kylleng ïa ka ban thied ka jaka na ki paidbah, bad ïa kato ka jaka ha ka kyrteng ban wanrah ïa ka development, kin ai ïa ka jaka sha kine ki briew kiba shabar. Bad haduh katno u trai shnong un ïoh jingmyntoi, ngan ong ïa phi. Te ngi i ba ka jingeh jong ki khun samla, ngi i ba ka jingeh jong ki nongshong shnong. Te haba i Bah Ardent i khot ïa nga ha u snem 2021 ïa kaban seng ïa ka Voice of the People Party, nga kmen ka mynsiem ïa kaban ïadon bynta, ïa kaban ai ïa ka kti kamon ka kti kadiang ïa kaba i Bah Ardent bad i Sir Ricky kin ïoh ban trei na ka bynta ka jylla. Hooid, to ka por ba nga sdang bad ka Voice, ba nga seng ïa ka Voice of the People Party bad kiwei kiwei ki riew rangbah kaba la ïalam da i Bah Ardent bad i Sir Ricky. Nga rung sha ka party ym ïa kaban ïaleh election, nga rung sha ka party ïa kaban pynkhlaiñ ïa ka Voice of the People Party. Ka jingthmu ka jong nga ka long, ynda ka Voice of the People Party ka la khlaiñ, nga ngan keit noh ïa ka jingïadei ka jong nga bad ka politics. Hynrei haba ki nongïalam jong ka Voice of the People Party ki ong ba em, nang donkam ïa phi ïa kaban don ha ka Voice of the People Party, nga ruh nga nang ïai don ha ka Voice of the People Party. Kiba kren da ka jingsngew thikna. Hynrei kaei kaba nga kwah ban kular sha phi paidbah ka long ba ngan trei shitom ïa kaban ai ïa ka jingshakri na ka bynta ki paidbah jong kane ka Shillong Parliamentary Constituency bad ki paidbah jong ka jylla. Kata ka dei kaba nga don ban kular. Bad kaba ngan kular ka long, kumba kine ki MDC jong ngi ki la trei ïa kaban pynkhlaiñ ïa kata ka nongrim jong ka Voice of the People Party, nga ruh ngan leh kumjuh. Bad kaba nga kwah ban ïathuh ïa phi hangne, ka nongrim jong ka Voice of the People Party nalor kata kaba ngi ong ka clean politics, ka dei de ka nongrim kaba ngin trei na ka bynta ka jingmyntoi jong ki nongshong shnong jong kane ka jylla ka jong ngi. Kata ka dei ka nongrim ka jong ngi. Na kata daw nga ai ka burom ïa ka Executive Committee jong ka Voice of the People Party kaba don hangtei ha KHADC, ïa kaba la shim ïa kane ka sienjam ïa kaba kin ym ai ïa ka trading license ïa ka Blinkit, kaba dei ka company kaba nabar, ïa kaba kwah ban leh business ha kane ka jylla ka jong ngi. Namar lada wan ka Blinkit hangne ha ka jylla ka jong ngi, ki paidbah jong kane ka jylla ka jong ngi, khamtam hangtei ha sor Shillong, nga ong ïa phi, kin duh noh ïa ka lad kamai jakpoh ka jong ki. Ngi na ka liang jong ka party ngi ong ba ngin buh ïa kata ka roi ka par, ngin buh ïa kata ka jingbha jong ki nongshong shnong, jong ki trai jylla jong ngi ha khmat. Ngin buh ïa kiwei shadien. Hooid, nga ong ïa phi, ïa kane ka rai la ïoh ban shim dei namar ba ngi la ïaid ha kane ka lynti kaba ym don ba teh ba khum ïa ngi. Ïa kaba ngim shym la shah ram hangno hangno ruh, hynrei ngi shah ram ha phi paidbah. Jin lada ngi la shah ram hangno hangno, nga ong ïa phi, nga tharai ki MDC ki jong ngi ki la ai ïa ka trading license ïa ka Blinkit. Namar nga ong ïa phi, ki company kiba nabar ki kloi ïa kaban wat ban ai pisa, wat ban ai kita ka pisa sha kito kiba don ha ka bor ban ïoh ïa ki trading license lane ban ïoh ïa kita ki license ïa kaba kin leh business. Ïa kaba ngin pynthikna ba ha u snem 2028 ngin ïoh ïa ka jingsynshar jong ka Voice of the People Party ha kane ka jylla ka jong ngi, ïa kaba ngin ïoh ban trei na ka bynta ka jingmyntoi jong ki paidbah, uta u paidbah uba kup shiliang, uba sem shiliang, u paidbah kup knup kup trap, u paidbah uba don hangne ha madan. Ym dei tang ban ïoh kata ka jingmyntoi jong kita kiba ngi ong ki high level. Kata ka dei ka thong ka jong ngi. Te ngi ïa khot ïa wer ïa phi ïa kaban wan shakhmat, ïa kaba ngin ai kata ka jingkyrshan ka jong ngi, ïa kaba ngin pyrta eh daw eh rngiew ïa u symbol jong ka party. So, ha u Prah! Ha u Prah! Ïa nongbiang sa shisien. Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! Khublei shibun, khublei shihajar nguh, khublei niam, khublei.